Tongi aingo biang yo Blei hagani ke sngi bangala ban wanra biang shafi. Yagani ke jinghikai kaba ngasngotho ngalakren bon bahaya fi hagani ke voice message haga jingedai bat kani kaba Iohsngew no try. Bat mentagi sngi ngadon ni gaban wanra biang ini ke jinghikai ngan sedang temai daga weipan. Andrai wat lang sedang temai daga weipan. Penban ngakwa bangan buat haga jing hikai kaba kaba ni rap fi ba pinang kham snutho haga jing dei ba jing ya denti baru Blei namar nda haba pinang ia kaban sngap bat nda haba pilanang ia kaban shashkor ia ga surga jong Blei pinyo I ka jing Iohsngew kaban nau Blei kanang penlong fi ba pinang la ia kaban le ia ka mon ka jong Blei ba pinang la ia kaban yo I ka jing job ha ka jing ya denti ka jong pi la ka long ha ka shimet la ka long ha ka jing shikri Blei la ka long ha ka troi ka ta la ka long ha ka puri dang le ka shong khai shong man ha ki liang ba ro khoi kat ba pinang la ban snu thu ia ka ne ban Iohsngew no try kadai ka ka ba crow ha ka jing ya denti ka jing I baru Blei namar ka jing shikri Blei ka bam Iohsngew no Blei kadai ka jing shikri Blei ka ba jinjar tenga kwa agani ka por snap angan pen ibiang fi nang ni nagani ka ktien ka jong Blei ya kiba ngakwa hot ngan sedang temai andre ngan yele ia ka ban buat ku mangaladap ong ia ka jingi kai ka ba pinang kham shai shu ha ka jingi dai bar ni ka jo hi ka subject bat ka jing kren jonga ka ba mentai ka sngi ka bangan ai ka teng hang ni ka dai ki Jingpynthut ban Iohsngew no Blei ki Jingpynthut ban Iohsngew no Blei fi u Blei ku mangaladap ong hang ni ka jingi kai na do sedang do Blei ba kwa ban kren Blei do ba kwa ia ka ban ong ban pen ban pen pau ban pen sngew ka jing jingi andrai nda habau Blei umut ban kren ingi ngakwa nganong fi ki dan ki Jingpynthut ki bobon jai bat namar ba ki dan ki Jingpynthut ki bobon jai ka jing Iohsngew jong fi ka thut no bat haba ka thut ka jing Iohsngew pila pin le ia ka ba bakla ka jing dengan kwa ngat ong fi ka ni ka por haba ka kren ni ka Jingpynthut ban Iohsngew no Blei kani ka ktien fi ka dai ka ba nga hadin ba nga kren ni ka voice message ki baladap kumlong in Iohsngew no try ka wala mi nga shikani ka jing snut ho ba ni u Blei kren ni malagas ni ngi kwa ban Iohsngew no Blei hapadang ka jing dai arngut ngani thu fi kadan ka jing kwa ban kren bat kadan kamban da shai henry kambun sien haba ka jing kren arngut kam shai ba kadan ka jingwet kadan ka jing thot angta kadan ka daw mo anda haba fi phone ni ke brio ese fi phone ni ke brio ke ba jan ni ke bishi jingai nda haba ka network kamlong ba nda haba ka phone jong fi kamdan ba ka jaka ka ba network ka khlaim teng msngot hu ka yekran kapen bitaru kapen wetru teng kapen klumar pim suthu ba bat ka jing pom sngot hu ba ye ka jing yekran apeng argut kapen long ye gitu ki brio bagin poi shi ka jaka ka baling a ka ba pisa bat kapen poi ye ki shi ka jaka ka ba kim tep kum no ban le fi ngakren ni ka ne ka bagin jaman sem u Blei bat ka jing jingi long ko mukpa ba du khon bat ukpa ukwa ban kren shu khon ba du khon ukwa ban snap ek bu ukpa wang henry la daga don ka jingpen wet hapdeng bamla setia ban Iohsngew kadai ek ba ka jing ko jong ka jing dai jong ki baro argon nak ta daw nga kwa ngan pen fi ga ni ko por ba ka ba pun ba na ka bible ka ba kren yangi bala da ngem Iohsngew no Blei la ka don ka Jingpynthut apdeng jong ka jing shikri ka jing yo try ba ka ka jingpen wet ka long thikum go phone nga kwa nganong fi tongin ngindan ga network ba biang tongin pet ba ya ka phone ka jing tongin pet ba balai kam le si ka don ka jing na ka we ka liang ni ka don jing na ka we ka liang na mar la da fi snut hu kum ta kan pen snut hu ipi ba pin poi ga jaka ka ba pin ya pen shai lang khnang ba pila ba Iohsngew na baro aliang dai na ka daw na kwa agni ka por bangan hikai fi ga ni ba
ye gini ki Jingpynthut ki babun jat mendaga sengi mangila ban Iohsngew no Blei tengah kwangan pudi fi shwa khndian nak ni ktim ke jong tra dan ko we ke khot ni ko we ke lenong ke Bible ka banga shat puli ke ne bat ngai snow le ran lu ha ke jing dei jong abat ke jing shikri Blei snow le ran la dangi ong ni dei ki shikri ke jong Blei snow le ran la dangi ong ki ni dei ki brio jong Blei snow biet la dangi ong ni dei ki khon jong Blei la dangim snow thu ye ke sur ke jong Blei fi ne puli ke kitab Isaiah ka lenong ko ba sabu ar na ke khot ke ba khat prater ter ko ong kum ne to sngau pi ki ba kelut bat to khmi pi ki ba matla ba pinyo i u ei u ba matla nrei tang u shakri jonga la ni kelut kumu nong lam ktien jonga u ba ngapa u ei u ba matla kumu tau ba yesuk bat nga la ni ba matla kum u shakri jong trai me yo i buon ki e ki nrei mem khmi yet satya la pleno nga kwa finyo i dektin la pleno e ki skor jong u henrei Iohsngew fi u ei u ba matla ong u Blei nang ni u ei u ba kelut bat mo u ei u ba matla bat u ei u ba kelut kat u nong lam ktien jonga kan jayu la da pitung nong lam ktien la pira para ktien ni u brio mo pitung nong i ra ktien bo net kren shi ko pat ke yeng ni shi ko pat ke snong ni shi ko pat ke ri la da pi pha do nong lam ktien u ba kelut kan jayu ye kata ri kan jayu yo ni unong paro nama uni unong pa upa ye ktien ka badai hare uba Iohsngew ude uba kelut bat unra ye ktien ka baklumar bat kan wanra ke jing pa pra kan wanra ke jing kan wanra ke jing ka pendu wat ye ke jing dairu nama ba pipa nong lam ktien da uba kelut adu gini gi sngew le ran ba ladang kren ni ktien ko jo Blei bat abang keren ni ktien ko jong Blei balai nga buat biang ni ke jingi kai balai nga peteng ni ke jingi kai hange kadau ka dei ba nga dan ke jingi Iohsngew katu kat ni no Blei bang dei ban keren ni ke ni na kadau ka pensuk yang nga bangan keren fi lada fi pha nong lam ktien dau ba kelut la fi pha nong lam ktien dau ba matla kan dei ke ba ma u Blei u la thong ye ngi ki nong keren kum ki nong lam ktien ke jong Blei ki kinja ambassador ke jong Blei kinong raktin kinong keren na kabentau trai Hei lada uthungi ngi don penban ki khmat ki bomyo ibha ngi don ki skor ki bekelut bat lada uthung nong lam ktien da ki bom matla bat da ki bekelut kadai ka jingle ranyo Blei namangin keren ni ka eke bangim Iohsngew no trai bat katak de ka ba palat ay ni gisngi dan sibon ba ngi keren ni ktien ka jong Blei ngi keren ni ktien ka jong Blei ngi let yeslok e brio ngi hikai e brio ka ktien ka jong Blei hei ngi Iohsngew e no trai bat lada pim Iohsngew e no Blei ye ka e pin batai ye brio no ma de taku Blei ba tip e jing jong brio de taku Blei ba tip e jing don kam jong ki mensim ke ba kodor de taku Blei ba tip kanu ko ba ngade ban keren shi brio nang no ngade ban keren kum no ban keren ba Blei kwa ban keren chingi ko mangala hikai pin ka ktien ka jong Blei hei lada ngi pat ngi kelut lada ngi ngim Iohsngew u Blei kwa ban keren ngim tre ban ngap ban ngim Iohsngew hiru ngim yo i hiru de khmat ke chingi de na ka dau nda bang yang ban keren ban hikai manet je slok chi ngi brio dan ngi brio be yo thia ke chingi sang dan ngi brio ke bam yo jingker khu na ngi yeng ke sam ka bang ilek dan ngi brio ke ba kam don ke ru ka dau ke de ka we ngim Iohsngew ngim tre ban Iohsngew ngim yo iru ngi ra ila ka jong ke khubor ngi lek keren ila ka jong ke jing Iohsngew tho ngi pen shai ke brio la ka jing shai le jong ngim Iohsngew no Blei de na ka dau ha bang keren ni ke Jingpynthut ban Iohsngew no Blei ka de ka ba don kam kata menta ke sngi ba pin Iohsngew tho ba lada pi pai ke jaka ka ba u Blei kwa ban penan kam fi ngap ai ka ktien lada u Blei u kwa ban penan kam ke jing jong fi what you do I what you angan you do I police ka Bible minat ike jing seng marek leng tracy tom le lot ike kam ko jong Blei hari femio ike jing say so femio iba kan long ko betray kam apa bile ike ta ngampen rem ngampen du jing kermen deben duai deben pule deben nek jing seng deben tray smart ike kam ko jong Blei deben le ike bo Blei ong hari ka ba khamdan kam lor jong kita barok dei bat ke pule bat ke duai bat ke shakri yo Blei fi devin tip ba barok ke tin jong Blei ke jong Blei
Ke kam jong Blei ke de ke jong Blei ke min sim ki ko do de ke jong Blei ke jing im jong fi ke de ke jong Blei ke e ke bengi le ani ke perteng im le ye ke lenti u Jesu ong kum ta nga wan chen ke perteng am le e ke de ke jonga hre ye ke ta ka bang Iohsngew no pa ye ke ta le baru Jesu tang lai snem chiteng u le e ke bekrau namar u le tang ye ke ta ka bo Iohsngew no Blei de ne ke ta da nga ma pi ke ni sngi pen le no e kai ke sngi ke snem ki ya namangi le e ke bengi klem Iohsngew no try dan ki brige be iku magi minot jing seng iku magi shakri yo Blei iku magi long ki brige smart baban le ke kam ke jo Blei hare pi le e la ke jong ke jingkwa fi le e ke rukom niam jo pi pim snap setia yu Blei kuren pim Iohsngew setia yu Blei ong dei na ke ta dau nda ha ba pi poi ha ga jaka ka ba pimla ban Iohsngew ka poi ha ga ni ke lenong Isaiah khot ke lenong ko sa pu ar ka ba puli fi mintan na ke ni khot ke ba khat prado ar po bo Blei ong udah keren ke tien ke ba e ki prophet ki nong itu lupa ki brio ki jo Blei ha ga por ke jo Isaiah ong ini ke tien u e u ba mat la u e u ba kelut kat unong lam ke tien ke jo wang ngala pli ye ki kmat nrei phem yet bnia ngala pli ki skon nrei phem Iohsngew ka ba mut ba la dau Blei uthung ye nga ba di phi la dang yang ye ka ban le ye enam tau trai ken mau ngi de ki ambassador ki jo Blei but tung in duai bo Blei un pli ki kmat jangi un pli ki skor jangi mangila ban Iohsngew e no Blei Nde nang taka daw nga ni por wat lang sedang temai ni jingkren nga kwa ngan pen fi bakadan ke Jingpynthut ke babon jai fila ban Iohsngew ndre ke dan ke Jingpynthut fi Iohsngew malu mala long kum don da fi Iohsngew malu mala ke phone ngala Iohsngew ki arngot ki brio ki be tre halingkha shanong kendong adin be ke jingbam jasngi ki shong agawai ke penthor bat kia pertalang bat kia lech bat kia shonglang kia bamja ndaya bamja la dep bamja na dong shidong kilelech biang shila ga jingtre uwe urep shalom uwe urep shipen thor bat uni uberep hapen thor urep la ga jong ga jingrep ubadan halom ru kiu ban lech shalom ndai uni ubadan hajrong lom uklet no ega plajo haga porga bo we bam jalang hang thia pen thor bat ndau klet ega pla ula don kham jingai kal er ga jur uperta da ka sur baro yoni uparlok jong u badan hang thia pen thor uong kapla jonga kapla uperta tenge wong kapla bat ndau perta tenge kapla uni badan siti pen thor Iohsngew ba Iohsngew malu mala Iohsngew aga jaka kapla Iohsngew yo kla bat ndau Iohsngew ba ong te paralok na jrong lom ukla aga jing shishaw te paralok wong kapla fi pule nga ngap e kata jing yitho nga yo jing ikai wat la daga dega basngew ko mek nga yo jing ikai ba te paralok upertaw wong kapla ngaklet kapla reuniu paralok pat uong ukla bat ndau Iohsngew ba ong ukla uphet yap kat bau nang perta u yolut kat banang perta unang mare bat mia poi sinu bat ba khadu mare snon siyeng mal uniu sidu e la thait sa shadam sidu e kita ga jingi tre kita ga sina mar uniru be te balai mare maru tayo ba mare sun thu ba ha balai ulet mare ba utip bu perkhat ba de ukla uniu wat e ga pla bat hanta pilap ba kadulot ka jing tre jing ta ka thot bat ga khadu ka long ka e snow beach snow comic ru bat ka penwet lot di ke bar aga jing tre kita ka de jing shisha balai haba uniu pertaw ong ka pla uniu we ong ukla la pin yet ba ye ga jing ye ga nong rem ndai ba ki kelut ka daw baro ka dei ba ki don kham ye jingai i we na ga daw ga kwa ga nong fi ka Jingpynthut ba pimla pin Iohsngew e no Blei ka dei ga jingai palat no Blei la da pi jingai palat no Blei
Lada fi jingai no Blei ngakwa nganong fi lada fi jingai palat no Blei finda yo lada Blei kwa ban kren finum snow tho Ukraine ga ba ha fin yo snow da ga snow but dan shibon ba gi priu gi jingai palat no Blei but kim yo snow shy no Blei but nang ta de ki hikai shi gi priu ki let ban batai shi gi priu but ka pen snow lo ye ga plan ga jong Blei baro ngakwa ba finum long kum kini ki nong rep ki be yang shi jingai ba ga jaka jong ga pla ga mi do kla but the kwala nong if you gonna go por I can get can you rap you babin snotho babinum jingai palat no Blei na marga jingai fe ibun sin ni jingai palat no Blei ga jingai ka wan ra ye ga Jingpynthut ga Iohsngew nga kwa fin bat ba ga ketien ka jingai ga Jingpynthut ga Iohsngew ngan pen shai fi ga ni ki dip ka ga bapen jingai ngi no Blei ka ay taray ka ba pen jingai ngi no Blei ngan ay fi ka we ka nongrim ka ba suk ba ka ba ban shai ka dar wat la ngila de ki khon ki jo Blei wala ngila de ki brio jo Blei har ka ay ka ba pen jingai ngi no Blei bang yemi Iohsngew clear no Blei fi puli na ki kitab Isaiah ka nang ka ba san bu kundai na ka khat ka ba ningkong ka ba ar wong ko ni wong hakmi ka khti ka jo trai shim la pen kat ba kamla ban pen im lim ni ka skor jo u ka ba khia lani ka ba kulut kat ba kamla ban Iohsngew henry ki jingbom hok jo pi ki la pen khlat no pen jo pi ba Blei jo pi ba ki pop jo pi ki la ka ka khamat jo un pi kat ba un Iohsngew fi de puli ni lenong ka san pu kundai khat ben kong ba ka ba ar ka kren ba ka ba pen jingai ngi ba ngimla ba Iohsngew no Blei ka dai ka pop ka dai ka jingbom hok jingi fi tip ne ma ba nga kren ni ka pop nga kwangan pen I fi ni ka por ka dan ka pop ka ba pen jingai ngi no Blei ngam kren ni ba nong ba bar khat ki ba Iohsngew ki bom le pop lekin mau ka dan ka pop ka ba ki ba nget kile aga jingem but kani ga pop kade ngan ong fi kade ga pop ka ba ni snow ko mangi klem long pop but kani ga lapen jingai ngi no Blei but no Blei kuran kadan ga wit apdeng jong ni ga frequency kadan ga waves ka ba ni ngimi Iohsngew ba ka pen wit ka air ka pen wit mo kadan ga Jingpynthut but nga kwat man ga sngi bangan ong fi ka ai ka ba pen jingai ngi no Blei wat la da fila degi brio jo Blei wat la da fila duai wat la da fila degi khon jo Blei kadan ka ba pen jingai ngi no Blei bat ka ba pen jingai ngi ngala puli fi mentan na kitab Isaiah ngal nang basan pukundai khat beding kong ba ar ka Bible ka kren shai ba ka degi pop ka ba pen jingai ngi no Blei te kum ki brio ki bishakri yo Blei ka ka pop ka ba pen jingai ngi no Blei ngan puli fi na ka kitab Sam kalenang ka ba shispa lai popra tangini puli na ka khat ka ba henrio nga snow shakti yang ni ka khat nga snow le ran ru ye ka khat ba nga kwa if you snow le ran ru ye ka snap ngan puli ka kitien ka jo Blei uang na ka kitab Sam kalenang ka ba shispa lai popra ngan puli ka khat ka ba henrio pije uang kamno naba ya utrai naba la utrai ubahajrong wat lau Blei dan sejrong singap ha ko no penban ukmi yo barangli henry yo basarong u itho na jingai fitip na jingai kapen jingai ka pop ka bangingile kum ki banget ka papen jingai yang ino Blei ka de jing sarong fi ngas ngau le ran ni gani gedukhat ngasai perkhat ni gani gedukhat ngau try wat le sha inga bangan sarong namar dak bangan sarong try nga jingai na me ngas ngau le ran belai ngasai perkhat baga Bible ko u Blei u yo I na jrong ukmi sho barangli yo beduk yo jinjar itu besnut ho bo rangli ba umla u Blei ukmi udana jan henry ngas ngau le ran ni gani ko yo basarong u itu na jingai wat le chikri yo Blei la da fidan jing sarong wale pen bet chuai la jong jing em ai pen bet namar pitang shu sarong pindami na yeng masmi na yeng Blei na jingai la da yo ipi wang tiu de sarong
Uti le besarang. Bat ngani tu ipi Blei dan jing ye trai bat kibriu ke besarang. Blei ye trai bat kibriu ke besarang. Ngala de pen fi gane bon sen bat menta gesni ngakwa ngan pen fi shu na ketien ke jong Blei. Fitip nem ke jing sarang ke pen wet dot ye baro ke jing dai bar Blei. Ke pen wet ba ke jing dai para briu ro ngasai lap ke ni go ba ndah ba kibriu ke sarang teng ke pen wet wat ke jing dai para mengiru ba shikri. Finlap iki priun da bigla sarong palat finap teng kadan ke bawit shisha kadan ke jing bom snot nat angta kadan ke jing bom bim snot nat ya yaat bagi priu ke sarong kadan ke jing tait bapinia ya kren la priu kren ko kren sarong finlap ba kam mo people in the bible ngan jipen evi bau Blei jutre ban ya kren ba priu sarong wat la dau iet palat wat la dau dei dona ke plan ke job Blei wat la dagi digi priu ki bau Blei khat ya ki ngakwa men da singan pen ibiang ya figane lesing and shong hang ni kan dia lagi por ba Blei wang yo barang ni nga itu ndre yo ba sarong nga itu na jingai ka ba pun jingai ngi gede ni pop ka ni pop jong ka jing sarong fitu ka jing sarong ka ni pop ka ba snew tam hakmat jong Blei fi puli na ga bible lesi nganum da puli yang ni ngan shu ong fi knang ba pinyo ye ga ban puli ga jing puli bible jong fi sepuluh ke kitab Chronicle ke beningkong kalau nang ko ba arhuai. Kini ke kitab Chronicle ke beningkong kalau nang ko ba arhuai ke tho sepang u David u bekomus iem u bekrautam dong ke jat Israel. U briu u Iohsngew no Blei. Henry nda haba u Blei u la kentiu u sijrong. Ke jing sarong ke yo e ke dot nut chong. Bat nda u sarong u le e ke kam ko ba bakla. Pinda Iohsngew nda fi sarong Iohsngew no Blei. But nda Iohsngew pile ega babakla fisngo kumale ega badai. But usiam na malbau dan bor upha yau ni Joab uong ini kitin uong kile kenyi ki kon Israel ni nyau ki kon Israel shim ke jing bon briu jong ki kat no gidan kawan ke jing sarang la mana yu udau ni shikri henry uni uong bet let nyau nama ukwa bantip kat no ke jat dari Israel ke roy ke he ke yar ha ke pojo ke jing sinchajo u ke jing sarang kawan u David but hang ni u Blei u ada ke jing bishari u hab ke jing yau but u angel jong Blei u let ke leng u bam do ye ke jat dari Israel yap ki pri vin de sarang ki nong yalam yap ki pat ba but vi u inang ni nda ha ke jing sarang kawan u David u pa ye ni but kawan ke jing bitar no Blei nda Blei bitar la jan bam se ke Jerusalem ada pi puri na ke Bible ko ong kini kiten nda haba u David u poye kini ke jaka ngan puri fin nang ko ba arfu ke khat ka ba kat no de khat ka ba lai po nriu ko ong kini ke khat ka ba khat nriu ko ong u David u la khmet ki khmat bat u la yo i u to angel u trai bo yang apa ke khndo ba ke beneng bat e ka white lam ka ba la sei se ke khtiban kner ke Jerusalem u David u la ong Blei mlong manga u bala hukum ban kta yo ban kenyo pat ba de manga ken u bale pop bat ngala le boman e ndre kini ki lang brot ki le ayu kini na krpa di me try Blei jonga to ke kti je me ka long halor jonga halor ki yim ku pa jonga re halor jong uni pat ba jong me bakini ap de klam tapi punya bahaya ni David ndau la poi hang ni ndau yo iba la jan pam si ke Jerusalem kan kata si ke priu si ke temple si ke yeng ke bekentang u David uan hang ni ke jingkla ka bomot u pdiang ye ni ke jing bakla baro ni ke jing bitar ke jong Blei ka wan nama ke jing serong ban hang ni uyar se ke jing sngret u le kumno uang try day manga fi priu ba hiar se ke jing sngret u de ba admit la ni ba pdiang ba day ke jing bakla ke jong u peteng teng ke jing serong ke dau ba gi bai te teng ke jing serong pi no iki we re nda bu priu hiar se ke jing sngret uang day manga try ba le pa piu i kat ba ke jing serong ka dang dan u wala da la hiar se ke jing sngret u Blei klem ye kren shu u David people in the khat ga khat pra ong u angel u try u la hukum u gat ban ong u David u ne kiu ba ke duan u try ban te ke duan u try kan tem ona nu no jebas baru ka Bible ka ong u David u la let kiu ga jing ong u gat kat ba u la kren ha ga keteng ga try fi ngapa ngan pani fi ngan pule bang khat pra ong u angel u try u la hukum u gat ban ong u David pi ka wan hadu lai la hadu hadu lai ngan ong fi kumni u Blei Ukren show angel Ukren show prophet
baru prophet usakran show David. Kesurjo Blei kahap ya lingba ki art li ki lenti. Kren direct show David. Ukren show angel ukren show prophet prophet usakran show David. Balei Blei haba usai kren baru David ndre minta tre kren. Namar ke jing sarong ke penwit ke pentud ya ke surga jo Blei. Lada fi kwa ba binia beru Blei. Lada haka jing fi ya kendu jing pi duai bo Blei Iohsngew. Weng shua ya ke pop jong ke jing sarong. Nama ke jing sarong kan pentud ya ke surga jo Blei. Blei umla bani keren bani negotiate lane bani keren. Bat ki brio ki ba ke jing sarong ke tap ya ke jing joki. Matuai minta ke sini bagani ke jingkran jonga kan penlong ifi bapin pet ba lada kadan ke por ke bapim ju yo no Blei kam dan ke jing shai film dan jing snow to kam wan ke jing shai no Blei people bible snow to pituai pim yo snow people chang ke ban wat yo Blei wat ke jing shai jing in re pim yo snow check bai ke ne ke ban kong ke point ke dai ke jing ye jingai palan but na ke e ke bapin jingai ngong ifi ke bapin jingai ye ke jing ye dai ke jong banget baru Blei kaba ningkong ke jing penjengai ke ke pop jong ke jing sarong. Takadaw nga sa kren ifiyang neba lada ke jing sarong kawan ke set lot igi score ke bakan jaman sim. Bat nga da duay bo Blei mena ke singilang bakan igi jing kren jonga kan pli fi bapinum sarong. Fite bu Jisu Iohsngew bet yo Blei bro shisngi. Kaya bo le uang bet barok ka mga le day bo Blei ukren. Balai na maru Jisu pi pulih sitishge Filipino nang kabaar. Ke keren shayu au so wang yo ingin ke jingmot ke badanru hau Chris Jisu. Bawat la daw long Blei shimla nyawi la di banau markat badu Blei. Henry ula pensudai la di ula shimega dur merau. Ula penret ila di ula kongo hadu ke jingyau. Fi ke jing sngaret ke penlong jan yang ngi bat kibriyo. Ke jing sngaret ke penjan yang ngi badu Blei. Fi lada ubriu udan jing sngaret wala da ubaklaro fin sngosen ayo. Henry ya ubriu besarong da ubaklau pen fin lapi nang kambitar pen baniu. Lada fi kwa fin ya day badu Blei. Lada fi kwa fin ya Iohsngew no Blei. Man laga sngi pi hap ban pen melene laga jong ke jingem. Ban ya haga jing sngaret ke jong truai. Nama ke jing sngaret ke day kabawala me ke jing kentio. Bat ke jing sngaret ke day kabapelenti bapin Iohsngew no Blei. Tinga kwa agani ke por bahaba ngakren ni ke jing hikai. Ai bagani ke bapen jingai ngi ke baningkong ke bapen jingai ngi ke day ke pop jong ke jing sarang. Ngakwa bakat bangadang keren hang ni. Balai pim pendam lot di khmat jong Blei menau try ngan bread ngan kenther lot ige jing sarang. Dan gi besarang ialah ke jong ke balang. Dan gi besarang ialah ke jong ke jing ai ke bo Blei la ai ki. Dan gi besarang ia ke spa ke pau ke position ke begitan. Dan gi besarang ma ki dan ke jing sarang ia ke yeng ke sam dan jing sarang pi sarang wari ki kon ki kiti. Dan apa yang pi sarang ke Bible kam syai ke ta kam syai ni. Kam syai bangin sarang ke eru. U Blei syai ni bangin syakri u Blei ngat bagi jing sarang. Baro ke bangi dan ke dege jong try. Patungin ni ai dege jing sngaret. Kan ige jing jing ige bangi ring men sim baro ke syang au Blei. Ia ke evin sarang nak takadaw ngakwa bangan keren ni khnang bapila ban light na ge Jingpynthut ki bo Blei kwa ige bani keren bat bi. Kin mau ni Blei de ba angnot bani keren bat bi. Fi ngala keren fi baga jing ye jingai palat. Kapelong ingi banginum sngot hu shai ke surga jong Blei. Dengan lapan fi ke ega bapen jingai ningkong ke dai ke pop joga jing sarang. Sngap ngan pen fi sa ka baar. Ke ke pop ka ba Blei. Sngapa umla setia ya ke ban keren joga jing jingi. Ke pop ka baar ke dai ke pop joga jing bom ko ngo. Ke pop ke baar ke dai ke pop joga jing bom ko ngo. U bahap ningkong ha ke pop joga jing bom ko ngo. U deu adam ke im. Man laga sngi Blei wan bat kia ke keper Eden. Hare haga sngi bagi klem kongo shu yo Blei. U Blei pertau ang Adam sya medan. Balai u haban wat. Namar uwan wat yu haga jaka kabau syait donna ga bagin jaman sem.
ula mi no na ga perthei ga bagan jamin sem namar ga jing bam ko ngo fi bon sien ngi mi no na ga presence ga jo Blei habang idan na ga pop jong ga jing bam ko ngo man na ga por bo Blei kuran ngi nda habangim ko ngo ngi kinria na ga perthei ga bagan jamin sem na siga ne ga ba kham jleo ngan chupni fi kindia ngala ju kuran ngi ba haga por bo Blei thau ye ga perthei hadien ga ta usa thau ye ga pereden but hapo jong ke pere den nga kwa nga nong fi ubu yu ding jong ke jing emba ding jong ke jing tip ke baba ke bisne don boundary don put apo jong ke ni ke pere den but ha ke pere den u adam ke em kim tip jing ling khot kim tip jing le ran kim tip jing shakting kim tip jing yap kim tip jing khuslai bat Iohsngew clear ye surga jong Blei balai namar ka pereden da bat bahaya tektin mdei tang namar ba ka pereden ke dega bau Blei la bo begini wan mani kendo em ka pereden ke dega jaka ka badan ka bakin chaman sem ke dega perthei ka bakin chaman sem ka pereden ka dan hapo ka ram lani ka taga perthei ka bakin chaman sem but habo Blei uan wat yo adam ke im uan wat iki ga perthei ka bakin chaman sem Henry nda haba ki poi haga pop jonga jing bom ko ngo la pinken ria iki na ga perthei ga bakin jaman sim ki rung shagane ga perthei ga bangi emangi shagane ga perthei ga bakin jado but nda haba ngi rung shaga perthei ga bakin jado u Blei nda u kwa ban krani u adam ke im uan wat iki ga perthei ga bakin jaman sim eden u klem lap shu iki na ta da u ong sha e medan ko adam fi ga ta ga ga tien ga bangala jukran bon sen balada u Blei uan wat lap kat u Blei balai umlap ka daw ka day wan wat iki ha eden ga jaka ga bagan jamin sim fi nda haba ko ngo u do no ye ga patay bagan jamin sim u sa tap da gi sliding dembor bat u sa le ran ka sami ga jing le ran ka jing shat ting ga mi nang to ka jing pang ka jing kro ka jing yap ka hiar ha ga jing im jo adam ka sa hiar shi gibriu ka daw ka day namar mangi poi ha ga jaka jong ka pop jong ka jing bam ko ngo fi ladap him ko ngo Finum Iohsngew no Blei. Sapule mafina ke kitab Samuel kaba ningkong kal nang ko balai ngala adep kren ne mensua berkata dei ha kapor kaba u Blei ko aban kren show Eli reu Eli Iohsngew e show namaru Blei ula adep kren baga yeng jong Eli ke yeng ka bam ko ngo yo Blei ki khon jong u kim ko ngo yo Blei baru Eli ru klem da maham klem da le ba ha kaban pin bet lagi jong ki khon u klem ko ngo ko mu lingdo jong Blei but dei ne kata daw nda haba ko ngo ula temen Iohsngew shu udane ke temple ubat ye ke kamu Blei uri ke senduk jutang kidang le hi ke jing le niam shakri hi yo Blei dang snot ho hi yo Blei hagata ke jing million namar ba ula yat ku murang ba briu ku temen briu ula jumlian bat pio in no Blei say Samuel badang kena nda ga por bo Blei ku aban kren ke judgment Israel ukren shau Samuel badang kena Samuel Iohsngew wala da snot ho reu Eli Iohsngew balai Iohsngew shu Eli kada udan jing sngew to nre Iohsngew balai usngew to nre Iohsngew ka jing bom Iohsngew gade namar bau Eli uhab aga pop jonga jing bom kongo da fi pule ba vila bau Eli uklem kongo u Blei da kren khore ne wangan kren aga baga judgment Israel kan kelut nyang gi skor jonga namar ba kim tre ban snap u Eli ki khon ke niap ong Blei namar ba tre ban snap ka jingbom tre ban snap ka dai ka pop jong ka jingbom ko ngo ba bi hab ka pop jong ka jingbom ko ngo ka pen ka lot ki skor ki ba kan jamin sem bon sen u Blei kurangi bangin dua Blei kurangi bangin pude ki tin ki jong Blei bon sen u Blei kurangi yeki ek jing em dangim tre ban ko ngo bat habangim tre ban ko ngo kawan ka jing set ka lot ki skor bat ka pen jingai yangi no Blei fitim nem ka pen jingai yo adam ka im no Blei dei tang namar bagi haba ka pop jong ka jing bam ko ngo Iohsngew ku mangan ong biang sa si sene gane ai baladangi Iohsngew ka ktien ka jong Blei malaga por tongin pin sa skor kum ni ko mga kren mga nang niru na hikai fi ka ktien ka jong Blei man laga por ai ka ktien ka jong Blei fi snap at bi sa skor na kwa ba pin da snap ba na pin jingmat banda pin turai kamru ika banda long banda sa skor na mag ka jing Iohsngew ka ktien ka jong Blei ka de ka sur ka jong Blei shifi bat la da film ko ngo e ka sur ka jong Blei kan penlong fi Finum Iohsngew shu ka penjingai fi no Blei
Fiu iya ke shiti shiki Hebrew kala nang ko besan ke khot ke bekhat we ko ong shapang jong u ko mut shapang u Blei ngi don ki buon ki ik ban ong bat ki be ban batai na ba pila jalong ki balam kelut balegi kelut kini ki briu ke daw ni ong na ba haba kala day pi ban ong ki nong ikai haba kmi i ko po pi don kapan ban ba nu ni kai biang ye pi ki jing sedang ki beten rai ki bening kong ki oracle ki jong Blei bat pila julong ki bedon kami ke dot om ki jing bam ka ba ke ni ke tien ni ke ni ke ba Blei kuran hang ni dak ketien ka kham uang ka na ba habang na pet ye ka por kala dei pi benong ki nong hikai rei haban hikai biang e pi ki jing sedang ki oracle ki jong Blei ka daw ka dei uang kumno uang na ba ngadon sibun ki ban batain rei pi jalong ki balam kelut Blei kelut nama ulayai kren ula hikai na do sedang la hikai rei ki priu kim tre ban snau bara ba pile kumbam yo snau kawan ke jing kelut bara ba kawan ke jing kelut ngani thui pi ka dei nama ba pim ko ngoi ke bo Blei kuret fi hadu mentag sngi u Blei kwaban kren shingi isno tiang ke taba u Blei u kwaban kren ke jing em ko jing rengi kalong kumbangi ni long kumbam yo sno na mangi jingai ba u Blei na magidan ki pop ki be le ke jing em jing ke banin kong ke pop jong ke jing ma ka dan ke pop bat ke pop jong ke jing sarong ko banga ong fi ka ba ar ke pop jong ke jing bom ko ngo habangi hab ke pop jong ke jing bom ko ngo ni jingai no Blei takadaw na do matag sngi ngakwa bo Blei un krenifi bakat palai hon nginom langin ko ngolo di Blei rei lada kumlo ro ngakwa ba pin persyang bahaba pi pule ga Bible do Blei krenifi ko ngo rios ngawi nga bang kren nang ni do Blei kuta ifi ko ngo dan gno ga jing im jong fi ga bo Blei krenifi pen ko ngo le dio Blei pinios ngaw no try pinios ngaw no Blei snaba fi ga jing pam ko ngo fi lap ki khon ka long thik kum ta Blei u long kum ku pa yingi ki khon teng fi don ki khon yeng da fi kran shikran nda haba kile ku mom yo sngo but kim pala but kim tre setia ban snga ka jing pam ko ngo ka don na ki jing im jong ki teng ku mu ku pa bi thait ban kran nga kwa nga fi ni ko po wa ga jing shikri Blei ro don gi brio gi ba pi kwa ban kran ki ba pila yai kran re kim tre ban ko ngo ki sait la ki yai la ga jong ba teng pi thait ngani tu fi Blei long take kum ta ai ngo yu Blei bo Blei jingi de ba kham khrau ga jingi aisha yai kren ngi kren nga malang por teng sa ong apa ko men sim jong ayu Blei ngong try mem thait mem kren nga malang sngi ngayo ibo nu Blei ju thait kren nga malang step ngayo iu Blei kren nga pen ba teng nga kren tin ge jong Blei ga ga por ga ba ndang la dep kren gi brio la yo jing khun re nga po ye nga la bo Blei thait ban kren upen bed kren balai me kren kum to kam day balai me le ong kum to balai ga do no chome ga long kum to balai ga jing mu chome kam bed kum tau Blei kren mala ga por na ta ga daw ka jing yo snow no Blei ka wan ra ga jing shy ba pi ya ba Blei hare ga jing bom yo snow ka wan ra ga jing e pim tip ang no pi bakla but ka jing bom yo snow ga dei ba dan ka pop ba ka pop ka bangile ka dei ka pop jong ga jing sarong bat ka ba ar ga ga pop jong ka jing bom ko ngo ko wai ga bangan pen i fi ga por na si shwai ga bangan pen kot ngan pen i sa ka wai de fi ingala ong e fi ba ka jing bom yo snow ga dan ga jing pen thut ki ba bon jat ba ba ga dan ga jing pen thut ka ba bon jat ngani tu fi ga dei ka ba pen jinga ngi no Blei ba ba ga pen jinga ngi ka pop ka wan ra ga jing jinga bat ngan pen i fi ka wai na ki jing pen wet ki ba kraw shushu ya ga ba ni du no ya ga sur ga jong Blei ngem yo sngaw shorta kata ga dei ka pop jong ka jing bom la ban ma lada pimla ban ma pinom yo sngaw no Blei shanga no ngi fi ngana on biang ni kitin ka donot ka bam ma ka dei ga donot ka ba but ka donot ka bam ma kanom yo sngaw no Blei shibon ba kibrio ki ba shakri yo Blei ki ni kendo bet yagi jingpen mong haga do no choki kat banganang keren nang ni ngas ngau thu aga men sim jonga don na preng jong fi shakri yo Blei pi mong yagi nong yalam fi don ka jing ya mong para bangai
But people ye jaka ga baga to jingmong kam kia. Shanganong ifi. Wat la da fimla shu ye ga ban shakri lang ha ga jaka. Hendrai ngakwa bapin la ban map iki. Suk bat ki ya map. Namar ga jingbom map ka pendu nong ye fihi. Sepuluh ke gospel ke jong Markus ke nong ke bekhatwe. Khat bar pesan arpun riu. Uji suang haba pi yang kerpat. Lada pilap ba pi bat snosi yano. Yesuk shua, map shua. Nama lada pi pim map. Ukpau ba beneng ro uno map igirengkang jong fi. Ngaset yong barabor lada ngibat not igibri wat lada ngilak-lak ka bomot. Nginom yo kot siga jingrong no. Nginom poi beneng. Namar ke jingbom map. Kapensangnya lot ia ke jing dai baru Blei. Ban ngetuai men daga sngi balang bangan ni ke jing keren jonga. Ba pin la ban snut ho ban num sha haga ni ke pop jong ke jing bom map. Blei ula map ia ke pop jong ibat udang yai map adu men daga sngi. Balai firu pim dan ke dot not ke bekloi ban map. Namala da fi map. Finio Iohsngew nau try. But finio iu Blei un sedang ban pen i fi. Nama pidan ke dot not ke bekloi ban ya map. Ngakwa ngan tuai no men daga sngi. Ngin siya pe chu ini ke jing hikai po kari ke tayo. Ban ngakwa ngan hikai ke ni mendag sngi. Ke Jingpynthut ban Iohsngew no Blei. To hagini ke por ngan tuai fi lingba ni ke jing hikai. Ku try hagini ke kelip mana Blei. Wan ra ini ke jing hikai ke kiti ke jame. Tuai Blei gini ke brio ke be Iohsngew. Try Blei kinda day ke bas ngap shisha. But mayo iken try ngakrene gini de ke jingkit clear. Ngabut ia kata gajing lama gajing penpau gajame. Bahaba ngakren sepang kumnong ini Iohsngew na me try. Hagini kitayo artayo try. Mentang Iohsngew tho. Mangan hikai gajing Jingpynthut. Nagaba Iohsngew ya me. Try ngatry up Blei. Bahaba ngalapan iki gani gajing Jingpynthut. Try gajing ya jingai. Try up Blei be it jang abangin bread gajing sarong. Ngin bread ken try kata gajing pam ko ngo na gajing ya. But ngin ya map igi brio paro. But dagatagen troangin la igi ban Iohsngew na me. Mangin la ban shakri me hagini ga pertay. Try a Blei ai ban adu men tagisni. Kini igi brio gi bala ban le igi ni eke. Kini Iohsngew biang na me try. Ni ai lot shame ga buram ga jingo ga jingiro. Haga ketenga dong chisu mi tuai. Amen but. Amen. Ku Blei un kur kui fi. Ku Blei shibon.